Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Kadon hang tai hari Amerika. Kawai kamerat. Kabakam per kamerat. Bat kata kamerat. Kabakiri ustad ru ki klem la ban ai kerteng. Kabaya daidur. Kata kamerat kabala ban kenti Shipoput nang ne hang tai kadang jom kata kamerat. Henry kabalingo kalong balari hakawai kapak hari Amerika bat ya kakenro jong kata kapak laker sauput. Kan jom shipoput ya kajingker kadang sukbah. Kita bagawai kakon samla kabala syajit kerpang kata ke projek kadai kawai kakon samla Kristan nakawai kabalang hangti hapo New Zealand kane kan sami ina ke perthai ban lech sa junom shawai padumet benang kan sami jendat nang ne nakabalang nakayeng kesam kan lech kawai ke jaka kan nem wan paishu lanuru kaingin le ong wei urang ba jong kabalang lakumno kumno hakasngi bakami dai bantit bajayau tagadai garai Kidon, kijaj benriau ka pertai, kiba jubab, baka pertai, kalong kaba pelun. Ngiro, ngidon kiba jubab, baka pertai, kalong kaba pelun, henrai totip. Baka jing pelun jongka kalong kaba saudong. Kata kadai ka pertai. Kajing pelun jongka, kadai kaba saudong. Pikiran ya kai pinjin dalaong saudong ke pertai nen ya ong no ne pelun ke pertai kata kadai ke pertai ke bengingim kane ka pertai ka bangi ngim kadai ka pertai kari jongki bayim ke bapen kre bakidai banyop kaba pela ka perthai ka bangim hakane ka perthai ka bangingi ya im mjusya yu bayap ne yo adon ne selai kra ubayap ru uyami lang sedukan sya mjudan kane ka perthai ka bamot na ka benta jongki bayem bakin praktis kumno banyau kata kadai ka perthai kane kadai kata ka perthai ka bangi ngiyayem ngiyasyong ngiyasa bat kadai hakane ka perthai ka bangi ngiem lapnyai dakawai ka bakraubor bat kata kalong kapor ublei ulabu knang ban sensyar ya ka perthai kadai kapor mdai kamit mdai kasngi mdai ubnai mdai usnam henrai labo ya kapor kum kanong sensyar badai namar baka sensyar kapor don shibon ki perthai hakane ka perthai lada kapor kam sensyar tharai hadu menta ka perthai kan don tangkawai Dai namar baka sencar kapor kakabun teligi pertai hapo jongkane ka pertai kabangingem banginnya praktis yala deh kata ka pertai bangin la cakawai ka jaka kabom sencar syu da kapor pi hang ne ta kapor baik ka penia jingi pinwan pun kendu ban nga lano lasyai kapor kesensyar yang apa di pi
Nginya praktis ko para bangaj hakane ka perthai jong kapor banginya penkre ya kata ka wai pat ka perthai ka baklempor dalami nang ne ka dairi jong ka sinot pedeng nyin hap ya ino sene kadau kalong syatei mdon porsyo daim dei nen yarak lang ne katu ka dari jongi syatei nginya pej hau benai April don program seno kapor kalayap ha kaperthai badai namar kane kapor kathau ye ki bon ki perthai kathau ye ki babon ki jingai kathau ye ki babon ki jingkala kata kadai kane kaperthai kabangi ni kabangi ni syong kabangi ni sa badai na kadau bangiyo ya kane kaperthai hapo jong kane kaperthai kum bangi menta kane kaperthai don ki baong ya kane kaperthai bagadai ka planet kaperthai jongi Henry to tip para bangai Kaai kakerteng jong kane kaperthai kabangi menta kabala sensyar da kapor kakerteng kumno na kaperthai kabangi mangi kaai kakerteng kabapura jong kane kaperthai kabangi halaga jong kap kerteng kabaki kiri jong kap perthai ki ai ya kane kap perthai kabangiem ngi kikmi kikpa ngi jupen kerteng ya kane kap perthai kabamenta kap perthai ayusha kane kata kade ka kerteng pura joka kap perthai ayusha kane Habayoi ye kon, habayoi ye jingdia, habayoi ye kino, hangne hakane kasla perthai, kata kadai kajingkeren kajongi, kaperthai ayusha, kabakum kene, kata kadai kaperthai kabangi syong kabangi sa, ton ya kuat no ya kaperthai. Kaai kene ke jingai kaai ke jingai katkom ke jing skauto ka jingai kadai kakti traikam ka jong ublai hangne hakasla perthai kata kade ke jingai ka jingai kadai kata kabam judon kano kajingkeli kabam judon kano kajing pensisha namar bakadai kajing sisha kata kadai kajingai kan mau habangi don kajingai nginem don kajingkeli don jingkeli kajingai don dangayap 2000 dok baik Nadon bakali yap le yu nu briu kadau kalong bakadon ke jingai kam judon jingli kanem kuaru ya ka jingpen shisha namar baka jingai kadai ka jing shisha batotep baka jingai ya kane ka perthai wumdai satia tang mangi ki briu ki badon Uksoj ro udon ke jingai ungai ong ke ketien ke jong ulai kane ke jingai kadai kabangi ngidon ke jingkermen ya ka bom yoi bat ka airu ka jingsyai ke bapaka ya ka ei ke bangi ngikirmen kata kadai ke jingai nang ne sesurak kayo i biang tangba ya kata ke jingai omla satia ya kaban pej dakine ki kmat ki baken jabriu henry ban yo i ya ke jingai
khap brep ya lagi jong ki khmat tang ki ba khap brep ya ka khmat ka ba kenjado phin yo i ya kata ka jingai ka ba krau ka jongi tetap ko ki para bangai ba ki briu ki bomdon ka jingai lane kita ki bom ngai ki don shibon ka jingai wat sengu pelamo nda pia kendu yo briu bom ngai wat ong ba dei bom don jingai henry tu bom ngai udon shibon ba ki jingai ni ki Kristen ngidon kawai kajingai batla datam ngilabakla utapat ubreu ubom ngai udon shibon ba kijingai POI yang memperlong Kristen rengkok kami uyong hasurak dakawai kajingai ki kakmat kadiang dakawai kajingai ki ka khmat ka mon da ka wei ka jingai ha POI kata ubom ngai udon shibon ba ka jingai kata ka dei ka jingai ka bangin ya keren menta ha kan ka mi to tip ko ki para bangai ki baik ba kaatiar jong Kristen kadai kane kecingaj kabangila ban syam nakakten kabakordor ka jong blai kata kadai kecingaj bat sakawai pat kalong totip para bangaj baka jingaj kadai ka kmitrai jong ka jingkerman balai kae rungingaj namar ba ngidon syakalenti jong ka jingkerman ngilaj banyak thong ya kano ka jingya thong ngilaj banyak le sport ya kano ka jingya le sport ong ya le football ngi ki pastor bat kino ki player ki balapau ha ka perthai wat langi latikena bangim nang ru dang don tapi ke jingai dang kermen la ka kermen kadau kalong baka jingai ka don hap deng jungi ngat ngangai piatip ha ya ka wei ke jingai thu khana kata keempat da Islam kadon hang tai hari Amerika ka wei kemerat ka ba compare kemerat bat kata kemerat kabakiri ustad ru ki klem la ban ai kertang kabaya daidur kata kamrat kabala ban kenti shipoput nang ne hang tai kadang jom kata kamrat Henry kabalingo kalong balari hakawai kapak hari Amerika bat ya kakenro jong kata kapak laker sauput kan jom shipau pot ya ka jingker kadang suk bah kat bau nong Amerika pat uker tang saupot kasa hang ta khat san snem menta kam 4 jom 4 jom hadu menta tip lano kan jom tip 4 jom kire ustad kila puson, kila perkat, balai bagane gamrat, kabala ban ringko shipopot, tang saupot, kam shem ringko la sausnam. Om don manu ubalala ban jubab ya kata. Henry hakawai kesngi kawai ka kena skul kabadang kendai snam karta kalatip ya kata ka khana syapang kata kamrat bat kata ka kena kalabu kerteng ha kata kesngi ya kata kamrat bat ya kata kamrat lapen kerteng da ka kena ka ba kendai snam da ka without faith. Without faith
daka klem jingai klem jingai namar ka jingai kayoi ya kabangim yoi deki keman Henry kane ka bopli bakam don jingai kam shem yoi shalendet jong kisau potru yoi banda dai baka yoi lupa syato kala rengko nadu meno bakam yoi bat kane ka kerteng kane kat hadu kine gisngi ki bamenta ngandem batai stat namar bangampat poi alade lada don na pedang jongpi ki balaya poi saya lekpek ya kata kamerat ka bakerteng ka without faith saya lekpek kata kadai kajingai bat kai kane kajingla bat totep ko para bangai haka perthai baro kikela bat totep kabom kela haka perthai kadai tang kajingla piju syam kajingla kela taru hab ai number phone ni tang kajing kela kabom jukela hakane ka berthai ka bangingim kata kadai kajing kela batote bro bala dadon kibom kela kadai pan kajing kela klem kela kadai kajing kela nganadu meno-meno ngam kelah ngadai pat u kelah hi kata kadai kajing kelah saya wat mapi ki ai kita kikam ki bom kelah hanrai kadai kajing kelah bon ba ha kajing em joi kawai kalong ba to ngin ngau tho ba kita kinong song sinong hakane ka perthai ki breu hakane ka perthai ki bakwa ya ka jingkela ki dai ki breu ki bakwa ne skem ya lade sawat mo ya kita uno breu ubakwa bakan kela udai pat ubakwa banne skem ya lade yala dem kuat gelar. Saya wat ya kata kadai ke meaning jong kajing kela. Kuat baka perthai kan kela Henry ngakwa yala de bangan skam. Kenang bangan yo banpen kela. Kata kadai kajing kela. Bat sakawai pat kalong kajing kela. Kabakela hakakti kajong ublay kam don jingma ai ladangi pule bnia ya kakten kajong ublay ngin yo ya kasabut kino kijingkela kibakela hakashempri akti kajong ublay hakaslakti kajong ublay kam don kajingma ya gibreu kajing kela kabakela syabar nakane kaksangti ke jong ublay kapu kajing jot kabukrau ya kane kaslah perthai ko ki para bangai bayi kita kidai ki jengmot jong kine ki kenten ki bakrau ki badon hapo jong kane ka subjek bat menta pat kalong ki ai ken kita ki jingkela ki banging ibat hapo jong kine ki sngi kai kita ka jingkela kat kibor kat ki thmai ba hakane ka perthai ki don kine ki jingkela ki bakrau ki bakdop ya shibon ba ki jingkela kabanengkong ka jingkela ka bakrau ka balapunlong hakane ka perthai kalong kasang perthai lane ka sensyar khadar kata kate ke wei kat thmai ba
Kabangila banong ka politics. Kata kadai ganong wanra ya kajingkala. Ka politics lane ka sang partai kadai ka medba ka bakrau ka penkela hangne ka sela partai ya ka perkat ya ka perdang jong kibriu kata kadai ka jingkala ka bakrau kadau kalong habang iyoi hakane ka partai ka bangingim ka jingmot jong ka sang partai kalaya pher bat kine kisan pau kihin rau pau snam kibalalay no para bangai baik kane kadai katmei ba jong ka jingkala namara kine kisngi pinyoi yakiri jong ka pertai kila penkela ya kane kasan hima sima hakasensyar hakakadar ka jongki Bat pinyoi baka politics haki bakom kinagisngi kapong ya kaju kasut Henry kakper kirong kapher kirong tang nakarong kalala aban weng ya kajing mot ya kajing perkat tang nakaban takarong kala aban weng ya kajing bu tingkai ki babon jai kibayadai bat kalong beriu bat kaman beriu POI kata ka jingkala ka bakrau haka sensyar haka kadar kane ka sensyar ka kadar hakine gisngi komba POI menta POI menta kane ka jing sensyar mdai tang hakari India jonge Henry hasaudong kiri jong ka pertai ka politics lane ka senjar kadar menta ka kuwa bot nakibadok ka kuwa spa nakibayo kata kadai gijing kala jong kane ka pertai wat len ya gijing sya hakari jongi ka badang dok katno kan la syan kane ka senjar ka kadar wat akari Amerika kari ka balaim halor jong ka spa Henry kadang dawa ya kibakum kita kane kadai kanong penkela kabakrau tam hakane ka sela pertai manchua lada manga ngakua bangandon hakata ka jaka bonsin ngong bangan IT ala ka jingim naka bentagari kat nongot kinong sensyar ki balalay no kilamat ya ka jing aka jingim tang nakadaw bakin bu ya ka sensyar kadar ka babet ka babiang ka babet Henry minta kane kalanang hirdor kane kalanang hir syu yalade minta ka sensyar ka kadar kam dawa yanga banga ngan IT na ka benta jong babon balang Henry kane ka sensyar ka kadar menta ka bu yau babon balang baun pa na ka benta kari dai na em kata bu yau pai ba bau dai ban pa ya la ka jong kari baun mat ya ka jinge na ka benta la ka jong kari ka bau syong sa kata kadai ke jingkela jong kane ke sensyar ke kadar jong kane ke jok ke bemeta paje kiri jong ke pertai para bangai baye totep bakane ke sensyar ke kadar hakene ke sngi ke bemeta kalong ba ka sensyar ke kadari kam jungai jo ya ka ei ke bamakahi ke keren kanongot mentah kasensyar ka kadar kadang nget yelade kamla syu ban nget yelade kadau kalong halor jong kine ki jingkela ki bakrau ki baka kamat sensyar kadar menta pekiri ke pertai pinyoi bakam don syu dakum waipan kayoi tang ya ka next
election, but come yoi ya ka next generation. Ngayoi tang ya ka next election. Ai kilong din jungi kinmat ya ka jing tang bakane ka kejat ka bangayang kalong ko baskam kata kadai ka jing pengela jong ka senjar jong ka kadar dai na kata kadau ko ki para bangay bayet ngin keren ya ka jing sisa uno, ubreu, ubabha, ukam pernai, haka senjar kadar, ban ya hayeng mene. Kinyat na yam ya kata. Ngala pernai kat ne hayeng mene. Hatodon mga haka senjar kadar, dam pernai biang da kumway, lakum basyot do stil hikeng. Dai na kata kadau. Kane, kadai, ka jingkela ka bakrau, ya ka ba ka sensyar ka kadar, ka wanra. Baik kiri jong ka pertai, pilayo ilot, ka ei ka ba maki kidon. Ka ei ka baki kidon. Ko ki para bangai, ki ba iya. Baik ka sensyar ka kadar, kalong kumno, hakiri jong ka pertai. Ngikerman ya ka ei, hakiri kraubor menta ka pertai. Hakisnam ke baladap, kari Amerika, kaong ya kari Rusia, kumno kaong. Kaong kumno. Godless city. Kanong ba kari kabam don belai. POI mentadang artayo. Jiayo uputin wong yautram. Kari kabam don belai. Kari kabam don belai. Kadau kalang namar baka sencar ka kadar ka kelas tet ha kategori. POI kai kabadon kai kabaki kiyomat kai kabamaki kipas sa parlimen ka jongki kat hadu bandayo bat ya kata kakerdan kum kari kabaklem blai kasenjar kakadar kadai kawai kabenta kabakrau hadu kata-kata ya kabamangi ngidai ya kabangin pej haki bakum kini gisngi. Bat pinyoi kita kiai kibalarai daka senjar daka kadar kadai karai kabatu ya shibon ba kimensim kibakordor hangne kaslapatai. Shibon ba. Bat kita kiai baro kidai kita kibamangi. Ngin perkat kom ki bangai haka jinyai nanti kajongi ko ki para bangai bayet phen yoi ya ki jing ki bakrau ki bakasan syar kadar kawanra akiri jong pertai pipule nem pipej nem ya ka jing plasya mensem jong kawai ka kena anang tay nagari Israel ka baladu no ya ki kemi ki kapa pipej nem kadno pine ka do anut jong pi lem da pi jaumat ngau riu ubae do anut hadu kata-kata yang asyatai la yatib du do anut ngam juyam nga obat penmi umat nanga telah sitom lakum ka eitip ngam mi umat
Ngasngap ya ki kubor, ki bala plasya mensiam, da ki kon lanot, ki bala lanot kop, da kata kabor, bakane ka pertai, bat ki jing senjar, ki bala penmat, ya ka jing long kun swat, ya ka jing long kun rangli, ki umat ki jau na ki kemat. Ngam don ay syuk menta ikon ibaret ibadang rius nam nyaus nam minong ngalado no ayay may pa ngalado no ayagiman ki para yaki bahiyeng ki basam ngalong marway hay ki bakum kinigisngi kat nungin la bansyan kita kidai kijing penkela hakasansyar kadara kapertai para bangai sakaway kalong kasansyar kakadar kalalaik no bat ngiyo i menta yakaway ka jingkela ka bakraw bat kata ka jingkela kalong ka imlang ka salang ka bangikot ka social ka bangiya imlang salang ka pertai kai ka bakta ya ka jing ya imlang ya ka jing ya salang ka jongi ka pertai kumno ngilong hakane ka pertai ka bangingim kai ka jing e ki para priung idon ngi e bat ngi e ka bakham it bha ka dei ya ki lok ki bom don kam ya ka jing ya rap Yaki paralok ki bom ju don kam jing yarom ngi kam e yaki ban yaki lok ki badon kam yaki jing yarom ngin len yaki jing sisa haka imlang salang jongi hangne ka sala pertai kajing mop hangi uberia kajing mop kasyong hangi kalong tang ladau he ngan map dem dai ya syo arngot ki pensyoy ki kena arngot kena samla ya khruit mo ya khruit ndala ya kendo we longkot kat ne we jurong kat ne bo longkot wong ngala mak phi kadau ko long bom nut phi kata ka dei ke imlang ka salang jonge gini si bom nut kata kadai kayemlang kasalang kabala syongper hakibakum kini gisngi kai kecingnya dai jonge para breu hakane ka pertai kom ki bangai kom ki khon ki jong ublai langi long kamlo langalong kinong wei na ka benta jong ki para breu ngilong ki ai hakine gisngi keli ya lade Aya, kane ka pertai, kabakat kane ngalong neem kamlo, ya ngalong penban unong wei naga benta jongki. Kata kadai ke jing dawa, jong ke jing kela, hang ne, hakayem lang, hakasalang. Nang no, kami, kawai kakerteng, kabai jeli, hang ne, hakapor kabangingiem. Kat hadu badon nakikon jongkari ki balara ya kilamayong jongki tang nagadau bangi persya hakaimlang hakasalang tongin yakot menta hakata kaimlang hakata kasalang bat kawai kalong hakane kapertai hakajinglong met kajonge jia ayu kapertai menta langin pekai yaki kubor haki mobile phone jungi ngin yoi yaki jing pela ki bakrau ki jing kela hang ne ka sla pertai kila bandai ki bashisha kila bandai dai ki bashisha henrei ki jing kelahi kisa ki jing kela Piyoi ya ka jingkela jong kane ka sla pertai ka jonge kane ka sla pertai ka ba ai bam ka ba ai di ka ba long ka kmi na ka benta jonge ka kelalong kalanot kane ka pertai ka bangiem ka bangikat ka physical ngiyoi
bakalalong kalanot kabakraw ya kajing im jongi. Hangno kata kalaway nakabenta kinakikon kibadang buot na din jongi. Para bangait bait. Kane, kine, kiai, kilong, kumba kilong, ban yoi menta, kajing kiustat, haka pertai, habaro kiliang. Kajing longsor, jong kijaka nong kendong, kamdai setia, hakata jaka, bala buhai sinong, tangda kibriu, henrei la buhai sinong ru, rengkat bat kajing sneu jong kane pertai. Ni setiai, sesilang menta, ni lanang keu seperang, kaladon kajing ma, yang ni latap longsor deh. Kumba blok kali hamot peran ni setai lo blok kali. Tip katrok ar hajar simit kaya don. Urunga ulej na surok ubri ulej na sakau. Kata kadai jingkela. Kadai jingkela ke bukrau. Dai na kata kadau. Bangi persyang kat kabala. Bangin yo ano ada ka shortcut kane kapanuan na umyam hang ne. Kermen ladangin long sinot mengi setai. Ngin yo ya kata ka weipat ke jingkela kapan ya rap ya ke jingim ke jong. Ko kipara banget kata kadai ke jingkela kabala wanra hakane ka slaperdai damangi kum kibreu kibayem hapo jongka rengkat bat kini ki jing start jongkane ke jok ka bamenta. Kane ke jing start kala khuralut kumba khura kiwei ki jing start yo reu ngiru da ka jing start ngi khura ya ka perthai. Pinlai ciki hospital mentah la khura lut em ureu dam khura ru kuak khura em ngi boro tangkat no ureu kumba ong itu iwei nga khambun hospital banya hayeng yale yami pun kerteng sadaka yeng mei kharu ya ka hospital kajing start kabingiyo pediang. Kata kadai kajing start kabawanra ban penkela ya kana kapertai kabangingim. Kajing start kabamangi kikon ngila ailot kat kabadon la kane kabangi ai kan bat na em ya kajing ngai jongi. Menta ka ai kajing start kapertai kabapikwa. Pek kini kiji kilaya ap man kasnem suji siji kha kita kiji na kiji 2 si kiji 3 na kiji 3 si kiji 4 na kiji 4 si kiji 5 si kiji 6 si kiji 7 ter kin sami kilanang kha hakane ka perthai ka ustad Piyoi menta ubreu dagane ka jing start kabakenja perthai don kamsho ya kane ka perthai ka bangingim ngam phi ki badang em hakasinot pedang habaki kon ki yo shuti ngielait bam khana shadam sai ra di tipin shati pitip kiri ke balakiu seberang leit bam ja pengat syaumat syaki wei ki planet kalau long bit yang ni planet jong i teu dei hadam sai syatei ban ya leit kai syatei ban ya kam ye ki jaka Ketu wei kesenam, dang don wei parlok jonga nang tai nari jantia, uba phone kai yang au, udah uba rifs pai. Uang pastor kadon ka wei kat karna Kalkata katerwadi ya kajakahu benainya tet. Perkat adu kata teh. Ngong garam na katan, ong nyu hajar. Ngong kata tengah don, kabai tho te ban lek chatem don.
Don bay kali. POE kita kajing start ka bangingim. Lasus ngau kum bakalong kakam denda ya kajingim jongi kibreu ka pertai Henry kane kajing start ka balawanra ban pen kela ya kane kasla pertai ka bangingim. Kadon kajia tengku ka bakrau bat kajingai ka bangingidon. Ngangai barok piyetem ya ka projek ka bakrau ya ka basibon teligiri ki balaya sang hakine ki snam ki baladab ban ya lej ban ya jit briu ban ya lej sa junom hawai na pedeng kimat peneng barok ngi tiap ya kata barok piyetem nyaungot lajet ki khon samla na ka pertai bakidai ban lejsa ban penbiang na dong sedong ban sa syawai umat beneng ubakila lejteng bat kin nemwan paishu artan syakane ka sela pertai habang iyo ya kabakum kata ka kubor kanlong ka kubor kabapot nyang kenja baladadai ya ki khon jonga ban lejsa junom syakawai pat kajaka ban penbiang nadong syadong daki bilian la pelot kapisa bakan biang kabam na kabenta kajing im jongki hang tai ngamtip kato ko projek kabakrau alada kamdon kajingya tengko bat kajingya jongi kum ki Kristan kumno kanlong hai ki bakum kini kisingi kita bagawai kakon samla kabala syajit kerpang kata ke projek kadai kawai kakon samla Kristan nakawai kabalang hangti hapo New Zealand kane kan sami ina ke pertai ban lejsa junom syawai padumet benang pila ban mudur ya kata kakon Kristan tang syula bena ya kata ka kubor ki temen basan ki pastor ki bapek ki bajungo aya ka balang ki hab ban perkat kumnongin le ya ka khon jong ka balang ladakan lej bansa ang tai le omno kan sami jendat nang ne naka balang naka yeng kesam kan lej ka wai ka jaka kan nem wan paishu lanuru kaingin le ong wei urang ba jong kapalang la kumno hakas ngi bakami dai bantit bajayau tagadai garai tit bajayau miim teh kan kelihi maka mano bayau Hey. Ong wei urang ba kaladai sisa namar ladangim transfer ya ke kerteng balang dei da transfer kerteng balang tentit bajaya pleyu syateirum don balang kaladai bait satang katit bajai kata kadai kecinya tengko ha kaba ngi kum kabalang ngimat hakane ka pertai jong kane ka jok jong ka cingkala e kum bakane ka pertai kayat la ka jong kalenti henry tetep bakadawa ya ka jingat ka bakrau ha ka jingim ka jongi kaba kawai kalong kawai ka jinglong ka jingem kaba kenjaman sem spiritual ka jingem kaba kenjaman sem kai kaba ngi ngidon hagi bakom kene gisngi phiju berkan Utrai Jisu wang to kilait syaka pertai to yalap yaga gospel dapen long senran bat dapen baptis ru yaki Henry ka ke jinglong mensim ka POE ka ne ka pertai kai ka jingla ha ka jinglong mensim menta om syu bangin lait syaka wai ka pertai
Om shu bangin lech ka perthai ban penlong Kristen ban penlong senran ye ki benriu Henry menta ngilech ki balang ban penlam weri ki Pio I kata ka jinglong mense Ngime nalaga jong kayeng bangin lech syakano kano ka balang syakikon jong ka balang ban penlam weri ka jingmot jong ki Om shu bangin ngidon kata ka mission bangin yalau ya kekten ka jong ublay kata kadai ka jinglong mensem hakine kisngi kiba menta bat phen yoi hakalang saudong jong ka perthai wat kirat ba jong kiniam kila penbena dak hongpong ya kekten ka jong ublay phiyoi kita Piyos nga uya kita. Piyos nga ban kenino ya kai kabau belai ulabo na kabenta jong iki brio ha kana ka pertai. Ukpa unlong kakme unlong ukpa. Kita kiai wat kita ke bakrau bor. Kipen bena syaka perthai kabalong kaba persya ya ka hukum belai haka jingem jongi kum kibreu kata gadai ke jinglong mensem mai ki bagum kini gisingi ka jinglong mensem kabawan ra penban ya ka jingya paj ya ka jingya pra haka long yeng haka long sam ngis ngau he ya ka jinglong ka bagen jam mensem Henry ngis ngau khoj yala de ha kane ka perthai mentala don ki para bangai jongi ki baduai kim tre shu ban ong unong pop ki ju berkat ya kita ban ong ko trai tomap ya ki pop jonga kalabean hagi kata kadai ke jinglong ka bakin jaman sem ma kene gisngi Kiyeng akan ongrem bau Jesu ulasait dekat senam kaba koridor haulum Kalbari balai ngentang pop sengau kumbatang susait u Jesu ula su thea bej ajing thea klem le kam su kenjat ya ka kemi ki khon malakas nyin da duai mlong ban ong ngau nong pom Kita kidai kichinglong hangne ka subject ka kedau na ka benta jongi ka jingai ka baneskam ha kine hakane ka perthai hakine gisngi jong kane ka jingala ko para bangai bayet ngilayoi yakine ki jingkela ki bakrau ki bangi ngimat nakawai kapor syakawai kapor kai ai ka bapipusan kai ai ka bapipi perkat kai ai pi perkat katne ki jinge ki bangi ngi yakendu hakane ka jingkela jong kane ka perthai ka bangi ngim Kiai baro kimlong shu kumbakilong hakitai kisnam hakitai kipor kibalaleno nyenyoi menta kiai baro kilakelalong kum kiai kibatmai para bangait bayet kaneka subjek kanda keren naka benta jongi hakabayadai bat kilong yeng hakabayadai bat kilong sam kaperthai kabakela ngidon utrai ubom jugla ubala ai ya kajinget hanga badapi ai kasensyar kakadar kan kela ai kaemlang kasalang kan gela ai ka jinglong mensem jong kane ka perthai kan gela henrai ka don kam yangi kalong ka jingat ka bangelayo ka bangela ri tengkai nala ka jong ka balang kane keng
kan long kaban skem wat hapedeng ke pertai jong ke jingkelah ublain kurku na kabenta ke buram ke jonggu amen.